Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ha ka jingja sha siat yap uwe Draibar truck ubakit di Himasi. Balatip kerteng kum uba roning nong kenri. Ha ki sipai BSF. Ha ka shnong motion Pynursla ha ka janmi jong ka santrik ujamang arajarat pulai. Menta ka singa henriu trik. Lalit ban rakno ia kamet na Pynursla sha civil hospital Shillong na ka benta bande ia ka postmortem. Haba pai shikani ka jingja uni urang ba ude na ka shnong jalenteng ka bahab apo ka East Khasi Hills district. Ude ubadan ya kerta ka balai pusau snam. Ude ukpa jo kalong ibadang lai benai pad ude bekershani ka yin kasem. Hendai ka basngosi kalong bu uni urang ba ula du no ka jingem haki kitang sulai jong kisipai BSF. माथा इस तरफ कर दीजिए हाँ 1 नंबर टेबल में